Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te bun na pdeng jong phi, phi la ong ïa nga kong, balei nga phohsniew beit ïa kiba la ïap, teng teng kiba ha ïing kiba ha sem, teng teng ki paralok, teng teng i mei i pa ba la khlad. Te ki don la ki jong ki jong ki request kiba phi la ïa request shaphang kine ki briew kiba la ïap, kiba ju wan ha ka jingphohsniew ka jong phi. Te sa peit thuh bha ïa ka jingphohsniew ka jong phi haba phi phohsniew ïa ki briew kiba ïap. Lada kita ki briew kiba ïap ne em, phi phohsniew ki dei kiba bha bha ha ka por ba dang im hangne hapoh pyrthei. Te ki wan ai kaei kaei kaba bha ïa phi. Te lada phi shim, te ka mut ka dei ka jingkyrkhu keiñ kaba i wanrah jingkyrkhu shu paw da ka dur jong kita kiba la ïap. Hynrei kam mut pat ba dei ito keiñ iba la ïap. Hynrei long kum ki kynja angel keiñ kiba wanrah jingkyrkhu ïa phi. Te kam mut pat ba dei ito. Tang ba phi hap peit pat ïa ito iba phi phohsniew, phi dei ban peit ïa ka jinglong jong i ha ka por kaba i im ha pyrthei i long kumno. Lada jia pat ba phi ïohi kito ki briew kiba ïap, kiba dei ki briew kiba sniew bha dang im ha pyrthei, ki wan ai ei ïa phi bad phi shim, te ka mut ka dei kaba sniew, kaba u Mynsiem Bymman u wan ban hikai ïa phi ban leh ïa kaei kaei kaba sniew, ban ai jingmut ïa phi bad phi ruh phi pdiang. Te phi hap peit keiñ ïa ka jinglong jong ka jingphohsniew. Namar ym dei re ba ong ba tang ba phohsniew nongïap hap duh mok beit, hap beh beit. Namar ba haba ngi phohsniew ki nongïap ngi shait beh. Namar ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ïap bad uba im um don bynta re. Te hynrei phi hap peit pat keiñ ïa ka jinglong jong ka jingphohsniew. Te phi hap peit ruh ïa kito ki jait jingwanrah, ki wanrah aïu ïa phi. Namar ki don la ka jong ka jong ka jingbatai jong ka jingphohsniew. Lada i wanrah kum kynja doh sniang ei ei, te kam long keiñ. Lada i wanrah kum u soh, uba jew bha, ka mut kam long keiñ. Lane wanrah ïa phi ki sopti kiba ïong, ka mut kam long re keiñ. Te phi hap ban peit ïa ka jinglong jong ka jingphohsniew. Te da dei pat ba ki wanrah ïa kiei kiei kiba bha, ki wanrah, te ka mut da dei nalor kata ki dei ki briew kiba bha, te ka mut ka long keiñ lada phi phohsniew ba ki wanrah, ka mut ka dei ka jingphohsniew kaba bha. Te phin leh kumno pat lada ka dei ka jingphohsniew kaba sniew kaba wan ha ka jingim ka jong phi, te phi hap ban shu beh beit ïa kito. Ynda phi la kyndit phi beh, ynda phi la beh, te phi dei ban tip pat balei phi phohsniew kumto. Ka daw baroh khoit ka dei beit ka jingïaid lynti ka jong phi kaba phi ïaid hangne hapoh pyrthei. Lada ka jingïaid lynti jong phi ka long kaba sniew, ka mut ha ka jingphohsniew ruh ka wan paw kaba sniew hi. Lada ka jingïaid lynti ka jong phi ka dei kaba bha, lada u nongshun u shun ïa phi sa katno katno, u kwah ban wan bet da ka jingsniew, u kwah ban tim ïa phi, te hynrei kin ym lah ban tim ïa phi, namar haba U Blei u kyrkhu ïa phi, mano te ba lah ban tim ïa phi. Te hynrei lada ka jingim ka jong phi ka dei pynsngewsih ïa U Blei, te ka mut ha ki jingphohsniew kin wan ki briew kiba ïap, kin wanrah ki mynsiem ba ïap, kin ïa kiei kiei, bad lada ki wan khot lei, ka mut um ju long hi re. Lada ki wan khot kito ki mynsiem jingïap keiñ ïa phi, te um ju long hi re ba phin leit keiñ. Te ka mut ba lada phi phohsniew kaba sniew, dei beit ba phi im ka jingim kaba sniew, phi hap ban kylla kaba mut. Ynda phi kylla ba mut, phin sa sdang pat ban ïohi ïa kaei kaei kaba bha. Te lehse mynta phi phohsniew, phi leit kdup ïa u briew uba la ïap, te ka mut phi leit kdup ïa ki mynsiem jingïap. Lane uto u briew u dei u briew ba sarong bha dang im hangne ha pyrthei, phi leit kdup ïa uto u briew ba la ïap, uba i leh stai bha hata hapoh ka jingphohsniew ka jong phi. Ka mut phi kdup ïa ka jingsarong, ka mut ka jingim jong phi ka dap da ka jingsarong. Namar ha ka jingmut jong ka jingphohsniew ka don la la ki jong te ki bynta. Te ka mut re ba ka dei beit kajuh. Te hynrei don ki jingphohsniew kiba bha ruh shaphang ki nongïap, tang ba phi hap peit thuh bha pat ïa ka jinglong jong ka jingphohsniew keiñ. Te da dei kaba sniew phi beh beit shisyndon bad kylla kaba mut, sngap bha ïa ka jinghikai ba la hikai na kawei ka por sha kawei ka por. Phin sa nang ban ïaid ka lynti kaba bha, bad ki jingphohsniew ruh kin wan kiba bha ba bha ha ka jingim ka jong phi. Te ka dei kata ka jingmut jong ka jingphohsniew.